Kinang mo pagbahan ng gunung mo cita ketia apa nes program bakun sai un tam lakon dengan san ta karai kaman lai do jadi wan ai ketika pagbahan gini pencau di kira te ekspat kuntia. Nalor ka jingkali bakat no kata ka jingyarap jong uni utika la de vaccination persya ikani ka klam corona covid khat khandai kalong ru ka jingkali ka ba hakmat jong ki ba menta hato kita ki expert la ne ki nong batai ki ban ai ka jing pensai ki ki phadar la ne ki doktor ki bla start bla shempang ne pastor la ne hato kini ki minister ki ba pe ki ko koi ka khya ka bang tip lani ki officer kum ki IAS officer lani ki DC kum ba ka sarkar menta kala IT but shanya haki ban penya jaga ni hato kata ka de sos kham ki bakin shanya bakan trekam ni ka ban yele persya ya ka ban khanglat bat penkut ya kani ka jing sapreng jong ke klam corona de hnrai ka long pat ka jing kli hato menta ki pai ba ki shanya ya kani ka jing IT bar ka jing penya da ka DC lani ki officer ban yele persya kan ya namar kat kum ka bang yoi na kalyang ka DM and HO ro kai thu shai ba wat lada pladap ai kan ketika ro kadang don ka jingma bat ampat long tikna ya ka ba finla ban yada lani ba findom yo shu ya kan ka jing sistem bat ka jing pang corona telada pi ong ki pai ba ki bom tre ban pedang yo ni tika kidai ki bedang be bat ki bom pat sau tho lani shempang ha jing sya alam bakla ha jing penting ko tempan tikini kirang ba balang kirang ba shnong kinong yalam jong ki kinhun ba pher na e ki yo e ki jing shempang bat na e ki yo e ki jing tip ban batai chpang kani ka jing ya da jong ni dawai bat POE hero kini ki sakhi ki bang ngiu i lengba kini ki kor social media kaleng ka perthai bat omdei tang hani hasilong lani hapo ka jela jongi ki paprcha ndrai ki bun ba ki wei pat dia ke ka ba phila ban so thu lani pen shai phang gani balai kini ki nong wei lani ki phareng ru mo ki bala kham shai kham start chi bun sha bani kini ki doktor jongi bani kini ki nong yalam niam jongi bani kini ki nong yalam snong bat ya kini ki babatai hang snong jongi POE wat kini ki patre hapo jong ke Stanford Hospital hapo Amerika ke wei na preng ka hospital pe paunam hak perthai bar ka wei baro kini nong tre ki persya ni balai hato sarkar ka don ei ek man ai jawab si phang jong ni na ke ka daw kini ki doktor ki paunam perthai kidang yele pat persya wat ki khanglat kin tre ban pedang ya kini ketika ni ka vaccination menyadai kini khang jingpang amar gum bagi tip ni i ki babun ki bang perpedang ini ketika dei bagi persya ek sarkar andre deling ba jong ini ki khubor ki bang yui keleng ba penong artin ya ki pai ba ki babun bat kim so thu shu amar balai kita kinong batai ro yui ba kim dalong tikna ki ba expert dan ki ba tip shai siphang jong kanika jingya dei bat kanika dawai dan ya bat kanika jing sitam andre i ko bakle shu batai start pan so thu ju bor tang na kan jing so siphang jong ki halade shimet khem na perkhat ka jing hun jong ki babun khnang bakawan ra ka jing bha ka jing shungai na bangi shimat non kam ya kani ketika ka met ka jongi